Ki nongñiah trok jong ka kompani Star Cement ki la weng noh ïa ka jingïakhih kaba khlem buh por hadien ba ki bor peit bor pynïaid jong ka kompani ki kular ban pynurlong ïa ki jingdawa jong ki hapoh 10 sngi. Kane ka jingkular jong ka kompani ka urlong hadien ka jinghiar jong ki nongïalam bad dkhot jong ka VPP na East Jaintia Hills District hapoh ka jingïalam jong u Ma Dame Wanhi Rymbai ha ka miet 21 tarik Nailur ban ïakren bad ki bor pynïaid jong ka kompani halor ki mat jingdawa jong ki nongñiah trok. Ki nongñiah trok jong ka kompani Star Cement kaba don ha Lumshnong ki la sdang ïa ka jingïakhih kaba khlem buh por naduh ka 18 tarik Nailur halor ka jingdawa ban pynneh ïa ka tulop 30,000 tyngka shi bnai namar ka jingkiew jong ki marbam mardih. Ki la dawa ba dei ban pynkiew ïa ka bai lynti bad kiwei de ki jinglut na ka bynta ki nongñiah jong ki trok 12 tayar na ka 2,000 sha ka 2,500 tyngka bad na ka bynta ki nongñiah trok 16 tayar na ka 3,000 tyngka sha ka 4,500 tyngka. Ngin weng ïa ka jingïakhih bad ngin ap ïa ka 10 sngi bad lada ka kompani kam lah pyndep ïa kane ka jingkular ngin bteng biang ïa ka jingïakhih, maham ki nongñiah trok. Mynne ka sngi da weng ïa ka strike ïa ngi. Ka jingïatoh wa ka strike ïa ngi, ka jingdawa ïa ngi na Star Cement wa kyntu wa ïa ka bai luti ïa ngi, ka bai bam, ka bai dih ïa ngi, wa ka tulop ïa ngi. Te mynne ka sngi leh da kular ka ïa ngi wa toh hapoh 10 sngi ïa pyndep ko ïa jingdawa ïa ngi. Ka jingkor leh ïa khublei ïa ka VPP, ka political party kawa da wan ïarap ïa i, wa wan kata ka jingklam bad wa man leh kata ka jingdawa ïa ngi mynne ka sngi ko seisoh. Te dei te da ni na ka liang ïa ngi ki ka wan sñiaw kmen i wa toh kani ka jingdawa ïa ngi man ko seisoh. Te ha juh i por leh i kani ka jingdawa ïa ngi i biang ïa kata ka 10 sngi wa ka company toh seisoh ïa ka jingdawa ïa ngi. Te dia dum seisoh kata ka jingdawa ïa ngi ko 10 sngi. Ki biang ïa kata ka jingïakhih ïa ngi lane ka strike ïa ngi. Te dei te da ni i khublei ki paidbah, i khublei ki para driver waroh wa da i ka chan lang ha kani ka strike ïa ngi. Nang wa haduh ni ka sngi ko man ngi i ka wa seisoh. Te ïa klam ki jingdawa ïa phi toh wa chong nongrim. Te leh chong nongrim wa toh ka marbam mardih ka ku, ka dong cha dong ni ka ku. Te phi dang leh phi ha ka juh ka te ki shu, ki sa phai phi. Te da dawa phi wa pynku ïa ka te ka jingïoh ïa phi. Te na ka liang ïong ïong i, te ha ka ni por ïa lai phi para driver tai pat mat ko phi ong ko mut ko pynshitom ni tu ni. Ngin tu da ong wa waroh kini ki para ki driver ka sutnar ïong i. Wa mhoi u chah him kut ki. Kata toh u sa thok bha phi. Te im chah i wa da ka jingïatylli ïong i, da ka jingkhreh lang ïong i, wa u chah pat pat kat tu kat ni wa im chah i. Da ka jingkyrpad na ka liang ïong nga lane na ka liang ïong ka party, kam wa da phone da complain ni, kani kam da dep tip ne shaw Bah Ardent, te na liang Bah Ardent le, da u dei lai, pait lai sli, kata jinglong jingman, sort out ka, lada dang chong ni, sa shu san sngi le, sa tu ite tihar, ki dang hap ki biang ïa kata ka bor, ko ïa pynpait shu, ïa pynku ïa phi da jingdawa ïa phi. Nga e jingmut ka phi ne, naduh mynstep, lada phi chynrang ïa i ka VPP, wa bud dien ïa ki kam ïong phi. Neibhah phim ji phi u lai bud dien ïa ki kam ïong phi tai wei. Neibhah daw lukhi khan phi. Lada ei phi ka jingshaniah ha i ka VPP, ka wa i wa u ïaklam, wa bud dien ïa kani ka kam wa i da ïaklam ine. Neibhah ïa kani ka ini por da ïaklam phi, ïaklam ïa phi ïong phi wa ki. Hynrei ni da ïaklam ïa khmat ïa ka aiñ, da em ki police na ka liang ïong i ka VPP le da ïeng da i na ka liang ïong phi, ka wa i wa u bud dien ïa kani ka jingdawa ïong phi kam ki driver, ki wa kamai, wa ïa kari hi hapoh Star Cement. Te nga na ka liang ïong nga kyntu ïa phi, ïa lai ki, ïa lai kreh, naduh mynstep, hapoh ini 10 sngi, kynmaw bha, ka ïa ka jingmih, ka wa i, u ïa pynbeit i na ka liang u party wa kani company, na bynta ka jingbha ka ïong phi. Neibhah kani im lai tam i, im klam tam i, im klam tam lane im pynduna i, katkam kani ka jingdawa ka ïong phi. Wa da thoh phi di kot, i kani toh i nongrim i. Ka ïa ka wa ka ïa ka u leh, ka ïa ka wa ka ïa ka u bom ïa ka u leh, i daw pynsñiaw sha phi. Te kam ki para doh para snam, neibhah katkam man kata ki phi di company, kam ki driver, man phi ko shaphra shaphret. Hynrei nga kyntu ïa phi, ka wa hap em noh phi ka wi na ka seng ïong ki nongïaid trok. Para phi, 200 ngut phi da ïa phi u seng ka wi association. Hap em phi ka association hini, ko pait ïa ka bha ka miat ïong phi kam ki para ka sipnar. Ka rukom shu katkam ka jingïa ïa ka rud, em ka rud wa jan, em ka rud wa jngai. Te da pan ïa kane ka, ïa ka structure. Te dei ni te hi 21 ki leh i kata kata. Da pan por ki pynïoh i mynstep kawi. I u base ina katai ka base structure kawa ka company ei ko ïoh u compare leh cha kiwi tawan ki company. Ïoh lehse hini ei ki diwi, hetai ei ki diwi. Te ïoh ïa compare i ha Dalmia katno ei ko, ha Amrit katno ei, ha Topcem katno ei ko. Khnang u ïa bit ïa biang. Te ba em kiwa ïoh ki stai ïoh bun ki. Phi wa ki hini chah khñiot ki. Te kham tieng, i te chah pait khmat pait khmut ki, i na ka liang ïong ka VPP tu da ong iwa lada tip iwa revenge phi, lada tip iwa blacklist phi ïa ki driver para doh para snam ïong i khlem da ka nongrim ko biang, im ngait i. Wei wam chah i leh. Te kat wa kam te kam ki nongkhih nongkreh, ha wa khih ha ka chayong group, khih da akor burom, lada em kini ki jingchah ïa roi, lada ki jingchah ban beiñ, i ka VPP im ïa. Kata toh ka jingkular kawa nga kam nongïalam wa pait ïa kini ki East Jaintia, ïa ka jingeh ïong phi hani hapoh East Jaintia Hills. Kyrpad ïa phi. Wa lada phi sa ha phi, lai khih lai khan, ïa him nambar phone ïong u Paruj, kani ïong u ïu, ar liang u thin bha, waroh phim ïa contact u phi. Kam da ïa khmat kini ki para driver phi. Kano kano ka jingeh, kawa phi chem phi lada block ki phi hawa hangne, pyntip ïa ki, kiwa pyntip ïa i. Kata toh ka jingkyrpad na ka liang jong nga. Neibhah lada chong phi hini, duh phi wei ka khih ka khan, neibhah hap ïa ïang beit ïa ka por haduh 10 sngi, neibhah i leh sa thuh beit, neibhah lada dawa na ka sorkar mo lada dawa ïa no ïa no leh, em kam beit ka jingïachah ïa ngi. Ar em mut ar ïa ko leh i muk mak. Te nga kata ka jingkyrkhu na ka liang nga, lada sngew ïahap phi kata ka jingchimti kata ïoh sa thuh phi, kata i ka VPP da wan hini, i wan chimti ïa kini ki jingeh ïong phi. Wam toh di phi ïaleh ka. I wa ïaleh ka ne bynta ïong phi. Te kini ki nongïalam ïong phi ki update ki i. Ka ïa ka jingïaklam, ka ïa ka jubab, kawa ïoh i ha ka jingïaklam i company. Ki ne wa pynsngew ïa phi. Te kat kat kitu wa em nambar ïa em rar ko bi ïa shna ko ko WhatsApp. At wa nga la hoi hi. Kano kano jingeh ïong phi. Khana beit tu pok group, kat kam ïa ka por. Pynemkam ïa ka social media, ym toh du pait link ne du phone phi. Pynemkam ïa ka em phi WhatsApp group. Heno heno thaw em phi. Shi thoh phi da ïa tip lum phi waroh. Lada chem chitom ïa Silchar, lada chem chitom ïa Sonapur, lada chem chitom heno heno leh. Te wa em phi ïa kani WhatsApp group, ïoh phi ïa share. Te phi mynta miet mynstep kat wa u pyrut ïa phi ïa ini kam. Te ni ïoh u pynlang pynlum. Ïoh em phi kawi ka association. Phi leh ïoh beit ngi dkhar phi ka kat ini. Wa toh wa em association ni. Nu wa em association ni mynta ïoh leh. U khana ïa phi kini ki hadem, kini biati, ki kat wa em association ki, kim ju chah beh kulmar ki. Ïoh phi tip. Kim ju chah beh kulmar ba ki ïarti ki. I leh, naduh mynta mynstep. To man i, kiwa ïatylli, hapoh ka jingïalam ïong i, dei mynta u solve ïa kani ka problem ïong i. Te kata ka jingpynsngew, hapdeng ïong i, te ïoh lehse la em klam pyrut, ne na liang phi paidbah la kiwa dang kwah phi u klam u ong dem, he.